Ki nongrep na ka thaiñ Nongnah sa shisien pat ki la mad biang ïa ka jingkthang ha kaba ki hati khlaw mynta ka kynti kaba dei ka sien kaba lai kaba ki la wan hiar thma biang bad pynjot lut ïa ki mar rep bad ki ïing ki sem. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 3 tarik mynta u bnai ha kaba shi kynhun ki hati khlaw ki la wan ban thombor bad pynjot thiaw ïa ki 14 tylli ki ïing basa jong ki nongrep kiba dei na ka thaiñ Nongnah ha kawei ka jaka ba la tip kum ka Nongi Jngai. Ha kane ka jingjia kam shym la don satia kano kano ka jingmynsaw ïa ki briew namar ba ka jia ha ka por mynmiet bad artat ruh ba ki briew ki dang leit phai sha la ki jong ki jong ki shnong. Ki paidbah nongrep ki la kyntu ïa ka tnat Wildlife ba ki dei ban leh ei ei noh halor kane ka bynta ban beh ne leh ei ei ïa kine ki hati khlaw bad ki la maham ba lada ka tnat ka dang ïai bteng ban leh sting kumba long ha kine ki snem ba la leit, na ka liang jong ki kim banse ban shim noh ïa ka aiñ ha ka kti namar kumba long mynta kim nud shuh wat tang ban leit trei sha bri sha bsah namar ka jingdon jong kine ki hati khlaw. Kata te nga ban abu ngi nga sngew por ba ngi leit, ong leit re, te ngi sngew ki don ta din ïing, te ka mut ngi leh mareh noh, ma ki leh pah ki leh byrngem, ngi mareh noh leh. Ki thuk ba ong ki don ki briew ba la lap, ba ki ji ba ki don hi 20 ne 30 ki ta kai. Ka liang jong ngi ki nongrep ba sah hangto ha Bah Jngai. Te namar ka jingwan jong kine ki hati khlaw ki la pynjot ïa kaba la shyrkhei bha ïa ki ïing ki sem nangta naduh ki mar rep, kum u kwai, synsar, ding, sla tyrpad. Te na ka liang jong ngi namar ka jingjot ruh kaba shyrkhei, ngi sngew ban kyrpad ruh ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ka nongmihkhmat jong ka constituency ne jong ka dong ka thaiñ ba da long kaba lah kin ïarap ïa ngi lane lah ban leh ei ei na ka bynta jong ngi namar ka jingjot ka long kaba shyrkhei. Bad khamtam ruh namar ba ngi dei kiba rep hangto, ngi im na kaba rep ba riang hangto, te namar tang ban leit trei leit ktah hangto ruh ngim nud shuh namar kine ki hati ki dang haduh mynta ki don sah beit hangto. Te ngi kyrpad lada long kaba lah ba kin leh ei ei na ka bynta jong kine ki mrad, khnang ba kan pynsuk ïa ngi ba ngin sdang ban leit trei noh ne ban sdang biang ïa ka rep ka riang jong ngi namar lada ki dang don sah hangto ngim nud shuh ban leit trei leit ktah. Naduh ba ki wan poi kine ki hati, ngim ïa nud shuh ban leit hangto jaka rep namar ba ki don hi hangto. Mynta la lai shen leit peit hangto ki don beit hangto. Te na ka liang jong ngi kiba leit sah kiba leit rep hangto ngim nud shuh ban leit hangto te ban pynïap ïa ki namar ba lada ki don sah hangto kan long ruh ka jingma, lehse ka lah ruh ban shim na ka bynta ka jingim ka jong ngi ki briew ruh kiba don hangto ha jaka. Namar kumba ngi peit mynta ngi la i shyrkhei ba wat ïa u briew ruh ki la nud ban beh, ki la nud ban kthong. Ki shnong kiba marjan ki ïa don hangto hi mar syndah syndah. Te ïa kito ki shnong kiba marjan ba ïa sah kiba ïa Kum ki shnong aïu, shnong aïu kita ki lah ban ïathuh? Kum ka shnong Munai, kum ka Khatphra, kum ka Malangbah, ïa kito ruh ki la wan hi ban pynjot. Te la kaba kham julor pat de mynta ka dei hapoh Nongi Jngai. Ha Nongi Jngai. Kaba haduh 14. Ngi sngew ban kyrpad na ka liang jong ka sorkar ba ka hap leh, ba ka dei ban hap ban leh ei ei na ka bynta kine khnang ba kan ym long ka jingap jingma na ka bynta ka jong ngi kum ki nongrep. Na ka liang ka jong ngi ngi sa kyrpad jur na ka bynta ka tnat Wildlife kaba dei peit ïa kine ki mrad khlaw ba la kumno kumno ka dei ban shim khia, ban shim khia jur ïa kane ka bynta, ïa ka ban leh ei ei na ka bynta kine namar ba ka da don jingma haduh katta katta na ka bynta ka jong ngi kum ki nongrep. Bad lada ka tnat jong ka Wildlife kam leh ei ei, te ngi kum ki nongrep hangto ki shnong kiba don mar syndah bad ngi ngim banse ban hap ban shim ïa kata ka rai ban hap ban beh ïa ki. Ka jingduhnong ka long kaba khraw. Namar lyngba kito ki mar rep kiba don hangto ngi la lah ban bsa ïa ka ïing ka sem, ngi la lah ban phah skul ïa ki khun, ngi la kyrshan ïa ka ïing ka sem lyngba kito ki mar rep hangto. Te na ka liang jong ngi ngi sngew khia, ngi sngew duh jingkyrmen namar ba kine ki mrad kiba wan pynjot ïa kine ki mar rep. Te na ka liang jong ngi kum ki mar rep kiba don hangto haduh 14 tylli ki ïing. Te ngi sam kyrpad ba na ka liang jong phi kiba dei peit na ka bynta kine ki mrad khlaw kiba wan pynjot ba phin sngewbha ban ïa shim khia, ban ïa leh shitom na ka bynta ban beh lane ban ïarap lem na ka bynta kaban long ka jingshngaiñ na ka bynta ka jong ngi kum ki nongrep. Kyrpad jur na ka bynta ka tnat jong ka Wildlife ba ka dei ban hap ban leh ei ei. Namar haduh mynta ki la nud haduh katto ïa kaban pynjot ïa ki ïing ki sem, kito ki mar ki mata kiba don hangto. Te na ka liang ka jong ngi ngi pyrkhat ba wat ïa ka jingim briew ruh lada ngi peit kin sa leh ei ei. Te shuwa ïa kaban sa jia ïa kata ngi sngew ban kyrpad jur lane ban ong ba phi dei ban shim khia na ka bynta kane khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Te halor kane ka jingshah pynjot noh na ka bynta ki ïing ki sem, ki mar ki mata, naduh ki pleit ki pila, ki jaiñ ki nep, haduh ki jingthung jingtep. Nga tharai la kumno kumno ka lah ban poi haduh 12 lane 13 lak. Ka jingkheiñ lang ïa baroh kito ki ïing kiba don hangto haduh 14 tylli ki ïing. Namar ki don ruh ki ïing kiba la kham shna kham bha. Ki la don bun tylli hi ki ïing kiba la shna kham bha.